Ki paralok ba peit ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi, ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba im, kyrteng kaba don bor jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Te mynta ka sngi ngan shim bynta bad phi da kaba ngan pule na ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem na ka Gospel Mathaios, ngan shim na ka lynnong kaba 5, ngan pule na ka dkhot kaba 3 ter ter haduh kaba 16, ki ktien kiba ong kumne. Suk kita kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima ki bneng. Suk kiba sngewsih, naba yn pyntngen ïa ki. Suk kiba jemnud, naba kin ïoh ïoh ïa ka khyndew. Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Suk kiba sngewsih, naba yn isynei ïa ki. Suk kiba tkhuid ha ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Suk kiba ïasuk, suk kiba pynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun U Blei. Suk kiba ïoh pynshitom na ka bynta ka hok, naba jong ki long ka hima ki bneng. Suk ma phi haba kin ïakren beiñ bad pynshitom ïa phi, bad ba kin ong ki ktien bymman baroh ruh ïa phi na ka bynta jong nga. Haba phi shu lamler, to ïa kmen, to ïa shad kmen ruh, namar kaba khraw ka bainong jong phi ha ki bneng, naba kumta ki la ïa pynshitom ïa ki nongïathuhlypa kiba la mynshuwa jong phi. Phi phi long ka mluh ka pyrthei, te lada kata ka mluh ka la kylla blad, da ei yn pynbha pat ïa ka? Naduh kata ym donkam shuh ïa ka, hynrei tang ban bret noh shabar bad ban ïuh ïa ka hapoh ki kjat ki briew. Phi phi long ka jingshai ka pyrthei, ym lah ban buhrieh ïa ka shnong ïa kaba la buh halor u lum. Lymne kim ju thang ïa ka sharak bad buh ïa ka hapoh ka shang, hynrei ha ka ding pynïeng sharak, te ka pynshai ïa baroh kiba ha ka ïing. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ki jingleh babha jong phi, bad ïoh ïaroh ruh ïa U Kpa jong phi uba ha ki bneng. Te kito ki long ki jingpynpule ka jong nga mynta ka sngi na ka ktien ka jong U Blei, te ka long ka jingkyrkhu ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi. Te ka video jong nga ka long tang kumne mynta ka sngi, te khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu, U Blei un don ryngkat bad phi. Te tang kumta, khublei shibun, khublei shi hajar nguh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Sngewthuh pat kawei pat ka video.